Kubor nakaslem jong unong san hima. Ki bahayang hasem jong ka kong ledina solang kilapen pau ya ka jing sngo kemen hadu kata hadien bakilayo jing tep ba ka ledina solang kalakha ki khon senrap shinrang hadu laingut kani ka kong ledina solang kadena ka shnong maureng mingi kabahap hapo ka East Khasi Hills district kabaladan arhun nyosnem ka karta bat ukurim jong kapat ubadei belatip kerteng ubantai lang nong sit na kalyang ka jong unong tho kubor unong san hima menta kasni palai kalai tarik unai tung 8,000 apusan ulalaj banya kenduk kerpang bat katei kalong keme jong kini ki khon senrap hamau reng mingi ha ka jing don lang ru ki bahayeng hasem habakran bakakong ledina solang ka keme jong kiti ki khon senrap laingut kalaya thu bakaladap da ka jing sngo kemen ka bakraw hadu kata hadin bakalayo yaki khon senrap kala ai ngoru ya ublei banajrong balingba ka jingkar khu jong ulayo yakini ki khon senrap laingut kumta kala kerpat ya kibor bahalor bat kumjuru ya MLA badai pet ya kathan bakin snobha ban kener lang ka jingerap na kabenta jongka namar kiwan na kalong yeng ka baduna ha kayo kakot yakini ki khon senrap laingut ka kong ledina solang kalakha min ha ka khandai tarik ujliu arhaja apusan ha kapor kumba khatwei waje tam AA Hawatland Hospital Shillong ka henmen jong ka kong ledina solang kata ka kong eversin solang kalapan pau ka jing snokmen halor kani bat aingo ye ublei ba kini ki aka baro kilong ka jing peniai bastat jong shosho kalapan pau ru ka jing snokmen namar hapo shnong jongki ompat judan ki bakha khon senrap hadu laingut bar kani ka de ka sin ka baning kong ha ka shnong bar ha ka yeng ka semru kumju layo ru ka jing kren na uba pernai bor solang ubadei umama trai jong kani kalong keme bakha laingot ki khon senrap ngade kemi jong bini kelong te nakatay ledina solang bat kishnong bangsa de nge hamoren ni menno phi yo ikni laingot ki khon senrap ngakai kini menaka kendai terik benai jun jong natau senam acara pesan hai hati hawat lang kita kidi kan thai ne senrang ne kai dan la de ki senrang bro laingut akapor ba phi prengka jing armet phi dan jing so thu ba phi dan jing so thu lipa ne amba phin yo laingot ki khon ne nadu kuntu tang dap sebenai steng i doktor la phale scanning teng la tip ba kidan laingut te hawur la ni em scanning te ha kamber klinik kare khana ikpai ni klung keteng no panik lung keteng bantai lang nong sin ide nang thina nong damoria pungkum dan em ka jing so komen hadin ba phi la yo laingot ki khon na du tang step hi kuntu ba tang shio report scanning nong ni la adap de ka jing so komen hi kum ka yeng baro wei te da hadin dan la yo la khali kini seperti te ka jing komen la man kampalat kan kadai sin baning kong ya ka jing ka sem jong phi ba yo laingot ki khon senrap kadai kesian baning kong ya yang kesem jongi hang ne shnong bat kung kakur chat solang hi baro wei kadang de ka sian baning kong sin baning kong ha ne hai ki thanya ne ha morang pat la judan ki ba kha khon senrap lai dang de tang baning kong manga kong phi ta kini kla dan lai ti yo tam la sni balang kla yo shbenai si balang la yo shibnai menno phi mi na urlan ini na wutlan haka sni thwa ding ding ki ba hi ha sem jong phi ki ongkum no den ba laingot ki khon yo hadien ba la yo laingot khun kumne te ki ba yeng la dap dek jung smo kunan tengi nadu tang bangdon shastal hi ki ya wan chungo stay te an na po yeng du to ki la yushu kamen lang buan ki la shia don lang thang ne hi kom ka kami ga skomen em ba yo laingot ki khon kami le tengok asong kuman yele deng asong kuman ka burom ka jumu ru ngai shublai no markin ne baro gede jingkar khu jong play an ngate biru bakane gede ka plan ka ba kerpang ka play don ka ta chonga bat ki yang hasam chonga hi baro ko weekend kini ki laingot ki khon ba kan no ini gede khun ba laingot ka ka jik ba ko pidang ko ar em ha sini banuan ban yo biag kum kini khon senrap da yo lat te kwa hi nang ba sulong yo lat su pan han ha shong jong phi di tang phi dang ike jingkar pat ka jong phi le se ki bor ba halor sarkar nong na kaliang chonga ki yeng sam chonga hi mi don ka jingkar pat ba
naga ni dan kecingkat pat saka sarkar mol da kadon kunu kalat kan pai khamat lem shingi hukum kini kapor la ni kinu talat rekam jong sarkar ru kan pai khamat lem shingi hukum kini kapor hadu lai ngot te ban pendap ban pendiang iki kala kamsam cinge hi amar ba jingyo changi ru undai hi bala da kata idang sulong jingyo barit ka shismi nak shi banai ru da kan gelum te penju kepat ru yon mali jong kini ka Moplang constituency jongi wan pai khamat lam shingi kumpi tani ka por bangta itre yu ikpa ni kon ikpa jongi kun shu debi shutre kam jo kumo la pan sai kini ki ko lai ngot ha kata tin na jong dai bulai hi i no ti ni kum kani ka por dai te jin smo pi ki bril tala smo ban ong sha lại lòng kelak tak kan lòng xem chừng te ban pan kadang ban dap iki dai ni shu met scam bo blai chu i no kum kan ko ni ki kon lu na du ba phi kha ki khlan sa hoi ki dan met deng ching sha ching khlan phi ru ela jong phi khlan hoi na khlan ko ble sibon nga dai mina jong ni ki khlo te ka kerteng chunga ga dai eversin sa lang te tang suyo ikini ki kalung kan no ngi dab dak cing keman nomor ba ni ngim pacudan te hajing ne hani senang pacudan ngi dab dak cing keman ke bakra te ndala khas gini kalung kilong ki basaj baklan telang buram ya isobele kre sen baning ko ya sen ki ha sin benangkam kum ka phi la kamen ha palat ken tak keman pala ko ane baki bahaying jong phi ken tang don biang ki ban yo ni kuah ha phi ru phi dan lang hospital apa ha madam ya abi mangi kin ba lait badawan ai api ma halak men pala la kamen palat ba ko poi do hospital Tang jonga kalong ji panai bor soalang ti kani kadai kepersa kun chang i man jonga kadai nai du kai man du hadir bala yo kena kubur bai kun persajo pi la yo langut ki kun ma ke iga jisga jong pi kemen em bala yo langut ki kun persa te tang su yo ko khobor kalang ka jeng keman ka bakrau ba kemot la nang kemot langut ki mesin ki wan ka ju ko por kan te kemot kini ki mesin kemot ki de ki senrang ki klung ki de ki senrang klung senrang te kalang ka jeng keman ka bakrau ya ke yin ka sam mi baro ko wai ba kham tam ya ka kursa lang i baro te ka kursa lang ka da ka jing keman ba khrau bat ka lang ru ka jing kar khu ka ba khrau ba kini kin long ka rishat ya ka la wai meno i kha pi tu kha nen ka singi por wai na por khat wai be ji tam ai pilawan bet nadu nasional chane mas nyu jing tiap bakha man nen te kham ya ban wan da wan ni man tan wan mentan ta ka jing so kemen ken pi wan chane da ka jing so man ha kan des bening kong ya ka ko sin ban kong pat yu dan ha nasional thau no thau pat tu kham da ar te ki bun kan bun heri lai ta ka dikasin ka bening kong pi hakapor ba idang no ya dang armet in khlung pi la don kata ka bong ba in sakha lai ngut ne ke jing tip te la yo ni ki doktor ne king ba ki scanning te la jing tip yang la batai ke ba lai ngut kod pla yo jing tip ken la yo jing tip lai ngut mati pat senang ne pat ka tip ne ke pat wan seperti de mo ki lawan seperti kita ki nong kit ke yang ka sam ka kur ka ja nong ka thau kita ki ma bersiu kan Richard Une kurim jung ni kun persapi ide ni marsno parasno ne kidi mi de na sa pongkung sa Pongkung. I wan sine hospital ta mình nay quan mình tập thì là mà đoàn tụ và hè và đi sẽ nó ha tike ka khobor jung pi kum kenyi yai kun persa ba indang syada klan cái cái khubor bangadan ban ai cái một bà nâng con em ai ngủ yo blay bala ker khu cái đây cái chính ker khu của trong blay ban ai ti sáng ti trong blay bọn lẽ ai bọn đúng phân dài cái cái cam bọn đúng san chia phân đáp cái kí mình sim cái bậc cột rót cái balong cái spa mình sim cái bậc khao cái yên cái xem mi ba rồi vậy bạn khám tam kinh dọ cái mệt cái bậc coi cái bậc khía
ya ke kemir ukam tam bat kini ki kelung ru kunju ต่อคุณเลยชื่อเบิ่นว่า atau ตัวไม่พี่ได้อีเมจนี้คนบายอคนสลับได้แต่หาเดียนใบละยออีนี่คนสลับไล่งวดพี่สงบกุมโลกก็มีอีกทีคน Dạ, vậy thì không nên. นั่นนะ